ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fabricate Shnong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shnong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbantaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shlong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Than Ban Kintiu Youth and Social Welfare Organization, Ngunraw, ha kakat arterik ukala lengkot arajar arpway, ha rengkat kacingit reilang bat ka Meghalaya AIDS Control Society Shillong, kala Pynhap Pyrda no ya ka Tamasa le Kmen jong ki Samla ka Shnong Ngunraw, kabalasdang nado ka henyo terik ukala lengkot arajar arpway, kum ka jingya shimbenta ban rakhe, ya ka sngi kerpang jong ki Samla ha barok kawai kari India, ya kabalatip ru kum ka National Youth Day. Hakani ka Tamasa le Kmen jong ki Samla, kabalane barok shitayo kenti, kaseng kala penlong ru ya ki jingyele kai bapher ki bakentum, nado ka jingyele kai football, ka jingye mare marathon, bat ki jingshan, ha kabale shimbenta shitrhem, nado ki heb ki barit, ki Samla shenrang bat kentai, bat hado ki longkpa bat ki longkmeru kumjo. Shosho hagani ka sngi la penshong shit shosho ye kani ka Tamasa le Kmen da ka jingshan na ki Samla ka ranggoi jingshai bat ka shipara group. Kabalong ka jing im kaba labarong kaba wanra ye ki besneo haga jing im Samla kabamot ba ka Shnong ka thau ru kalong ka Shnong kaba sa Rekibeng lani ka Shnong kaba labarong ka Shnong kabamroy bompar hakiliang baro. Handai lagi khon Samla jungi. Ki wanra ya ka jinglong Samla jungki ki bopha. Hagaba ka jing im ka jungki ki penpau yu tu so. Jong ka jing Kmen ya ka yin ka sam ya ki kemigi pa ya ka kore ka jat. Pakham tam ya ka imlang ka salang ka Shnong ka thau. Ngengait ba ka Shnong ka thau ru kan sakala da kumway pat na bagi ka snam ki banawan. Ngadang ye keren ringkat lembat ki rangba apo jo ki dalam Shnong ngong imat ba hagari ke Shnong jongi dang slam bagi khon Samla kin sngotu ye kata gador kumnu banwan ra ye jingkala jong kani kapor bar kani ke juk wanla ka sarkar India ka kwa bagi khon Samla kin phai khmat no haki e ba pha gi gi sngi hare nganang ong ringkat lembat ki dalam Shnong bagadang sem sitom hangne po Shnong jungi namar gidang im haki nong kendong ki bompat UEA henre wala ka taru lembaga ni ke jingwan ra jong kanika than bar gentiu Youth and Social Welfare Organization ye ke sngi hakaba la penpau lengba ni khun Samla ke por ye ke sngi kaba kerpang ni khun Samla ngai bi khun Samla jungi ru nang ni sekmat kin sayo ban khijot lani kin yo ban im no ye ke ta jing im kaba baha e ban yo ban penpau kum ki dong song Shnong hagari ka dong ban ke ni ka thai kanong kan nuksa bakiweru kin bot ye kan ikalenti khnang ba kanam ka buram kan yo ban pau om tang hang ne po Shnong handai keleng sarong jong kan ki India kin yoi ye ka ta nam ka bobha jong ka Shnong ka thau barok wai pengsain lai sakmat Sakmat ia yang dihangoi di kendar jongka Inam jot hakani ka marathon 3 jam na kita jongi
ka tumbi jong ka dong pedubang tungin ai ka jing tapti